Karibhoi district kadai ka wei na ki district ha ka jilla ka balas dang ban kiyo bha ha ki babun ki liang bat ki nong shong snong ha ka ne ka district ki long shisha ki batre shitam ha ki babun ki liang la ka long ha ka rep karyang ha ki nong kendong lani ha ki kam khai pateng ha ki sor bat ki khap sor kumchu ru ha ba phai ha ka bayadei bat ka puli ka dangle ru ki babun hi ki la khambe ban wat yu maulanai jong ka jingnang jingsta Klem daklet ru babun ki samla jong ka than ki long shisha ki rang bat ki thei samla ki batben bat ki ba eat ki kamile kai sports ba pher bat ki bala poiru shadu ka international level henrei haba phai pat skilat jingiram khamtam ki nongile kai sports khambun sin ngilam ba khamduna ki ban phai khman la ka long ha ki riu shimen ne na kaliang ka sarkar ru kumju kumban shu ai nuksa bahadu menta ompat don ka artificial turf haga madan yele kai football ka bapaka haga district yagani la sakhi haga wei na ka jingle jurim haga por pa ki thei samla ka Sidon Secondary School ki dangsha hikai haga linti jam football academy kumju na ka district sports officer kini ki thei samla watla ki long shisha ki batbin henrei I sangsot ban peng bagi hap ban pengkre elade naga benta ban lek mi khman shaka National Subruto Mukherjee Kam daga ba hap ban practice hakamadan khti jongka NSCA Kajengkat pat kaba kampong san na borok kade ya borok san ni game ni jong kat seng ini apori boy ba kumba piu hi ikna jingi tindon kamadan ka bobiang gadangi phai se jantia kila don ka jong ka artificial turf apo Shillong kila don sa west sa east borok kai kila don tang Karibhoi kamdan ni la ka jong kamadan ka bobiang yo hi kumentai practice ka nu ka ti mo ka nu ga I kam ya bahare ka bon mat se minta ka lalong standard ka football tinggi dan kam kini lagi borok sanut kemen ni ringkat bagi sang balang bangin le sitom bakani ka kenti bangin yo no la ka jong ka artificial turf ka bobiang nang ba kena jengi ru kini kot ka standard namar ka bormet ki klain kolat namar undai bormet bertran hamadan kila klain lupa nadu na ye kena boy jengi kila klain lupa nadu na ye ndai ka ba kalong ba kimla pat bani le ka bagi we pat kena ka namar ba kamdon ka artificial turf ka bobiang tinggi kini lenti ba ki MLA ba ki sang balang kini le sitom menta kenti ban penyo na alaga jong ka artificial turf ka we nang manginyo at practice kena medan sa hi kalong ba nakaliang ka Sidon Secondary School kala job menakani haga state level sebetulnya kop kebalalong ang po Shillong tementangi penkre ban mi khmat ya ka jela Meghalaya ya ka banlong hapo Delhi tersebut international national sebetulnya kop ka banlong hapo Delhi ka kaman sedang nado khat trek kaman pot ado art trek mai banwan na September ini nakaliang ni la penkre kini tim ini penkre kita sechat ngakwa ban ong ti we kalau ni kena kiwan lu lagi yang bedok bat na bajengai tinggi dan sibul ki jinge ka school ka baret andrei ngila presang sistem layo ka job akan ni benti dari jingtri sistem ki jongki bagai jinge rap sistem jongki no hikai ki principal ki managing committee ki lai elect sistem ka mensim ki jongki tinggi layo job state level minta ki ni ka kai ka ni nanti ru ba ni yo job banda ka banara pro ya ka